Khublei phi baroh, ngi pdiang sngewbha ïa phi sha ka Ïit Khmih bad ki khubor ba man ka sngi. Don mas ban thied nga juk. Te nga suh kane ban ïada ïa ki skaiñ ha batai nga dei nongrep tymmen. Ban ïada ïa ki skaiñ. Oh, ïa ki skaiñ. Ym dei ïa u corona. Oh, corona ruh nga la shna. Ngan mar nga la shem ïa ka jingpule. Ong sei ba ha ka sngi phin dei ban deng ïa ka mas. Ne no ka jingda. Kata. Nga baroh kata nga pyrkhat dei tang kane. Dei ka pyrthei baroh. Ong ïa kata ei ka jingleh jong ki nga ruh long kumta. Kaba nga mo bym lah ban thied nga hap shna noh da lade sa. Ka long ka jingshna jong ki ïa kane ka long ba phim lah ban thied ïa ka mas. Nga bym ïoh ha kato por wan na khlaw kai. Namar nga rep ha khlaw. Te kyndit kyndit nga ïoh seh. Te namar te nga shu khreh ïa kane ba nga da noh katkum ka dei ka por ka ïa. Namar ïoh tan lyer shawei. Ïoh mih na ka jyrhoh jong nga shawei. Kane da la nga jyrhoh ruh sah hangne ban nga. Ïa kane ka rukom deng mas jong phi ka dei kaba don ba hikai ne kaba phi nang hi? Em, nga shu plan da lade. Oh. Ngam dei ba hikai, um don ba hikai ïa nga namar nga tymmen nga shong ha ri Klang. Oh, nga shu pyrkhat ba ka pyrthei la long da kiwei kumno kata ka mas jingstad jong kiwei nga shu leh u bi. Nga lei lei u bi ngam tip. Em no ba bieit long ka jingshemphang phi don, U Blei la ai phi ka stad. Tharai ïa kata to pyrkhat ma phi hep, nga te nga la tymmen nga lyngngoh. Kane nga la shna ka jinglyngngoh haba nga ïaid ïoh ïaid hat lada nga khlem ïaid lang bad kiwei kumno ngan im. Okay, ta. Mynta phi sngew no shait klait. Nga kham shait mynta nga la shitom hynriew bnai ruh nga da duwai. Hai, hai. Ki lok jong ka pyrthei ki ïa im khlaiñ to ïa nga ruh U Blei pyllait lem ïa kata. To khyndiat ki ïa phi kane ka dawai injek la dep. Ka dawai injek te ngi ka tu ong dang thoh ïa ka apply dang sa wan. Phin shim. Oh, sa shim ka hadien ba u lait na u sordar. Ka bun ka phi hap leit injek hai wa kati. Hoi, wa kati. Lada ka por ngin leh baroh mano, namar ka Baibl ong um don u rit u khraw ka long salonsar. Ha, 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 ha. Kata ka ïa kata ne ka kren bakla ma, la thoh te ka Baibl. Em, em, ong bakla ma. Ni ka dei ka jingkren bakla. Ïa kine ki jingjynjar ruh ïa kynnoh ïa ki nongsynshar, ïa kine ki volunteer, ïa kine ki pulit ki sipai. Kawei ka ban ïa nga ka long la ka rukom jingmas ka dei ka paka. Tip re nga tang la leh pisa, ki ong kumta nga, namar nga ta. Namar nga shin nga la bakla ban hap kane ka khmut. Ong ïa nga volunteer ngin te ïoh ong. Lada men paw tha shin shajar de nga nga shna noh ban da noh ka nong ka full mask kane ka sngewthuh ïa baroh. Ïa kane nga la pyni ko sar baroh phi. Ïa kane nga la pyni ba mynta ngi dei ban mane ïa kitab syiem kaba ar ka mut dei ban shah ha ka jingsynshar jong ka pyrthei. Bad kane ka long kata ka tympil ka dong ka tympil ka mut la khang noh mynta shipor ba katkum hukum ka aiñ ïa ka jingmane ruh. Dei ka jingshakri jong phi ha ka dohnud kum Daniel ha ka kamra ïing kaba bteng ba dei ban kynmaw ïa U Blei. Dei ngi sngewthuh ïa ka bor ka jingshakri namar ka ktien jong nga ka long ka pla ban thep ïa ka jingim da U Blei. Hoi. Don ar tylli ka pla ka jingïeit bad ka pla jong ka jingim. Ta kata sa. Nga u tymmen da ngam don nia namar ngam pule ïa ai u bi. Namar ki briew ki ong pas phi eng ïa tang ba ka jingkren da dang liat namar don u briew ba kha shiteng. Te nangta lada stad ruh ong nga bi, ong nga bi tu bi. Te mut ana, lada ka stad bi ana ruh long. Batai palat u riew stad ïa u bi te la long bi ana lyngngoh hangta. To khublei shibun. To khublei shibun.